haka jingja pampoi perkhat kaya kali bolero pick up ka batangkit kintan yo sensar da ka jing temu penya yo yo shakilat khayi ka ba kadang ya lenti kala kam ding kinsan bat ing khong lot khat bat kali bat marap khlau haka step jong haka sautrik uliber raja apsau hading yai ribhoi district utrai jong sensar bakate kali uba banlang nongrum nakashnong salat ulayathu bakate ka jingja ploding kala ja haka porch phobuje min step hakate ka jaka ka bamar khap bakashnong lamalang ka ba udang wan phai nakwe ka jaka rep sensar hamaulen laong bala subajor baka jingkem ding kate ka kali kadai na ka jing her ki phlia ding na ka jing thang dusman ya ki khlau hakate ka shnong kani ka jing ploding kalawan ra jing do nong ka ba khrau ka bala kot da ki lak tingka haba khen kilom yo sensar baka kali bolero pick up laong ba sensar udan omdunaya ka khatnyo kwintal ubasangdor nyo pho hajar tingka bat ka bolero pick up haba khen baki kot kisla bat ki we ki jingshna kala kot chaka khat saw lak tingka shu ulai athuru baka daw balawan ra ya ka tei ka jingja ploding kadai na ka daw jong ka jing thang khlau pathar daki kat tu ka ningot ki brio ki ba kwa pampen pa ki kerteng Kuman cukudaw dang hakine kisngi nakalyang uway UDFO jongkatnat Forestry Division nongpo Ribhoi District uba bijoy lingdo ula bu kajing maham ya kajing thang khlau dusman bat ong ka ba katay karukom kala daywan pendu na ula banjur ba kajing thang dusman ya ki khlau ka kata ha ki babuan kilyang bat ladalap ya kum kitay ki brio ki bathang dusman ya ki khlau ki betap anpan ngat ha kajing penchutam kat kum ki kindon ka section 268 bat 278 jongka Indian Penal Code. Kumno ba Raju? Kumne kong, ale. Kumno ki kam ki jam baro. Hai ki biang lor. Ai ki ration jong menta ubnai. Hai ta. Ba, ukau iu unia. Kong undi udai kau plus F, ukau fortified. Ukau 45? Henry ba, ukau 45 ba uto ba ai barabor uya pher ayu. Uto ukau ba ai barabor umdai ubabha. Kong, kini ki jingbam ki bangi juba man kasngi ki kta ya ka kot ka khya ka jongi. Manta ngi dei ban sngau tu hi ba ka jingbam ki bangi bam ki long ni em ki batei ya ka met ka phat jongi. Ladangi bam ki jingbam ki bomtei ya ka met ka phat jongi. Ila ban yo ya ka jingpang dunasnam mat ka jingbria ki kman. Henry ba uni ukau 45 udan jiga dei kumno. Yo iya ka jingtei ya ka met ka phat ka jongi nak jingbam ka bangi bam man la kasngi kum ka iron, folic acid, vitamin B12, iodine, zinc, vitamin A bat vitamin D. Namar ke jingduna jongkine ngengat hagi babun ke jajingpa ka sorkar ka persangkat bala banwanra ya ka kot ka khia. Ka FSSAI ka batha bau khau ata kamlu kadut bat ke omkhnyang bam. Kidai bandon ya ke jingbam ki bantei ya kamet. Knang baha ka shisngi ngila banyo laipo hadu sanpo persen kini ki jingbam bantei ya kamet. But lai kerteng yaki 45 ila banitu yaki ta ka sharp plus F haki. Ba, uni ujing bam plus F pat ngila ban yo ne eh. Nang ne kong. Nagani ka daw ka sorkar kalapan mi yaki skim ICDS, MDM, PDS kabha na ka benta upaj ba. Ka sorkar mi kalamang kerpang ha ka jingi trelang bat kidukan na ka ba kilapha daw khau ba bhatam na ka benta ki khna bat kilong kimi ki ba armen. Dei na kata daw patang da uni ujat khau ba bhatam ban sam shabaro kilong yeng. Nang ni shakman. Tang da khau fortified. Ba, fikrannya ka jing shisha. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.